Haka Jaintia Arm Wrestling Association JAWA haka arpotrik benai nai wing Arjar Sau kalapenlong yaka Open Arm Wrestling Championship Arjar Sau banjit yakinoi kun kti ki badai na pok rilum Jaintia Hills kiban lay ïashim bynta haka 6 Meghalaya Games kaban salong ha Jaintia Hills District House Nam Arjar San Uban Sawan yakani ka jingu kun kti la penlong ha District Library Auditorium Bantong Jawai bat hashwa kani ladon ka jingalang balangkot Hakabau Officer in Charge ke JAWA Police Station Masande Manar ula long kum ukongsan madru haka jingya don lang uma la mi o krem umuktiar kumusembut kongsan u President ke JAWA uma yo sar kinjing nalor ki weide bat yakani ke jingya lang lapanyai de ka Vice President ke seng ka preti lengdo barok kinau kun kti na pok rilum Jaintia shinrang bat kentei kila yawan ban ïashim bynta hakatei ke sengi bat kila don Haduh nyopasan ngut la pentip baya ki bajob hakatai ka sengi ka Open Arm Wrestling Championship Arjar Sau kinyo lat bandai ïashim bynta haka 6 Meghalaya Games kaban salong House Nam Uban Sawan yaki khusnam shakinong job la sam daw kongsan jongkani ka sengi ringkat usembot kongsan nalor ki weide haka liang jongki shenrang yaka nam job championship la ra daw damewan hi kharjana na lomperdi yong pia jawai bat ki weide ki bawan nengkong katau element langstang u ripai ki sayo u teni versan langstang u hepormi talang u rancha di chulai bat u defender samati haka liang ki kentei pat yaka nam championship lara da ka Monica Sentem na kisnong samatan bat ki weide ki bajob haka kerdan banengkong kilong kawanika sungo ka iwan da ka litep ka heimon mi rembai bat ka ritrika pasa nakliang ukongsan ma es manar haba ai ka jingkren haka ni kesengi ulapan pau ka jing singok men ban yo I yakum ka ni karensan balapan long hapo ka district bat ka ni ka long shibanta bansai perthai ki samla ka district ki badon shishaya ka sap ka phong hakum ka ni ka jai jinge le kai ula kermens kem ya ki bajob banang ni kin peteng shu shu ya ka jingjob ka jongki ha ka jing yakun badru ha ka 6 Meghalaya Games bat shakiway de ki kerdan bakam shalor ula ongru ha ka por bayakun de bandon ya ki buj ki budia lengba ki jingyo jinghi kai na kirang le kai ki bala job hakum kini ki jing yakun namar ka jing khlain kamshong than ha ka jing he jong kamet shu shu ula pan pau ka jing sngo kmen ban yo I ya ki samla kan thei na po ka district ki bala mi shkhmat ban ïashim bynta hakum kani karensan bat da ka jingdon kani ka association kan plilat ya ki khon samla ki badon ni ka sap yakun kti wat punya paling asyare kuno tu job ina kato cikan jangan paling arep kata hari ke mindset ke pdi bangsa pdi bantu gentleman ha ka cikim ko job pi hakno no ka bentak ba bile hakno ladar de ka cing puli de ya ka jingla kai sport pdi bantu gentleman pdi ban ong ba bala syare dengan di dari jingdi bapun buah no ko ta tate ndre wat gentleman ka tuju de bi pen snyo ba ban shim ya ka jingran jo bi kum ka lat dan yo ka jingjob ha duwe pati bor dengan kan tuju di we ke the ba shenra mani ngai de satna bani ki ke the ki dan go shim bata mbe ta shenra no tekat no ka jing sosong ya ka district ke jongi ke bare maka district ke jongi dan di phai shitwe pat ki banta ka district jongi ka kham kiu ha ki banta ki ban ong ki jing sniu mak de pe ya ki jing sniu ki badan ha ko district jongi kalau masam dia ho kata ta ndai dawe pat ka liya ka pe pi kumni don ka jing karman ni ka district ke jongi ba da ka jing shim banta ka jongi kum kini ki sports kan pensiun dan kan ailat ya ki kan prilat ya ki wei kun samla ku bani shim banta ku ma ki sports na tips kan ba na karmen ba ku wei pat ki snow ku wei pat ki jaka kadang pun ki beri mohlan kadang pun ki beri badan macam-macam katalan mereka jing prilat brillianti ke kamlat yaki mereka kacing don kani ke arm wrestling kacing don kani association kani ke Jaintia Arm Wrestling Association di kan pli rat brillianti yaki kun samla jongi bagi yo ban shimata ku makani ke sports ka bamdan kap ban sitam ya kemen athai daga practice ke jampi daga shim kia ke jampi kuno ban wat kilat nanti dari ban wat ik tactics ban ram dari lim yang tai open jampi kata kamsuk epi ban pila ban lokum kalung ki klor handi idon sipur ki klor jam state ke jami tapi sebab ni ai ki thapti pajur na bata ki clear jami